Kong li balik. Kong li balik. Channel jengki. Channel jengah. Kila pun manang pet. Kila abun kila don kumba kendai lak ni lah kot saya ajan kot saya million. Mana ba jingmu de pi padisna kong dang balik. Em kadi ka love story ka jong imei pa jong ai. Te ka singidap anniversary jong ki tengah penkela kadur jong jing roi kan. Kadai. Ngalap pet film kasina duk bagi dang kena. Ngakan mau ngisi syong hakoi ke TV arpau lai pongot si yeng ngisi pet. Te kat ba mi ngisi persang men pet henrei dangayok bangan wan saki yang nia senama. Ngai bakani ka film lengkar kala ara fi ya ka yu ka standard kan. Mas tunat ben pet ki ni ki South Indian movies and kamtam ki film harang ni nai ong ma. Ti ki series Netflix lay te klam kod hi. Te henrei kawi ka banga subang kalong ba nga tinga iet ka jong lajang ngaburam ka yaki para samla ki ba shime ka ni ka lengkor kan ban ra ya ka yu ya ka film kasi ka lengkar te it's one of the best thing ala banong kamtam ka naduk ka rukom editing ne naduk ka sound ka audio ka ayam kila ara syafi nomor man bami film kasi nga persang hi banwan dang light por te kat dang mi kisna mo ikinang kinang kiu te film kasi te kamtam kawai nga haban mention ba long ngalai naduk ba pisdang ya kani mah naduk ka ba pisdang ban shooting ayam kajing tristam buat ka risk ka ba pisiam am long I really respect kan ngaban salute dia te buat kawai kalong ba hangtu nga siam ba oh ka kamdai ra basuk te ban yu ban risk ka film kan ban penmi asanama temakat ni kal ayat buat nga iru ngayok feedback du ba kadi kawai nak film ba ayat yo bahang ni biju te kata kadi kai bangas ngau sorong buat dangdan skumba dek steo tam ye tengah kerpat kan gitu ki para samla ki para ri para do para senam ki bampat one award yo fi babi but hoi kawai ngako rumah ban kendiat ban kentok ba ki perlok garo ki jongi am lada ki para garo jongki ki penik kinu ki video ki music video ki don ata ka jenge kersan te ngakwa kawai ba ngiru ki para kasih boy penaru maram lengam barok ba habangi ibu kinu ki para samla ki shim ki sinjam ban res ban ra ya ka standard jong ka ki film kasih makar pat vida ka bas murid bangin wan ban ai jeng kersan umde bangin sukan tho than en re in wan ban saki dalade in wan ban ai ka jeng kersan in wan ban kendo eliges wan ni kendo ikini ki aktor actress ki bala tristam bat ki bala IT bat kawing ako abonong ifi ka kubar ka baga film lingkar ka dan ban ai kadi ka kubar ka bab teipor ba bat kala akta sya nga bat nganget kalong ka kubar ka ban ala de kipet ba ti kin yo fi ka izin kerku hajing em kan tentang kumtai kubli shibun nangya ciprang eliges bat barok ka tim barok kawai mah all the best